Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongñiah kali tourist bad ki driver sumo ki la ïalum khrui ha phyllaw jong ka State Central Library ban pynpaw la ki jong ki jingsngew shuwa ba kin leit ïakynduh ïa u Superintendent of Police ka East Khasi Hills u Bah Vivek Syiem. Kine ki driver ki la leit ban ïakynduh ïa u SP ban dawa ba ki pulit ki dei ban kem mardor ïa uto u briew ba shoh ïa u driver sumo ha ka miet jong ka 29 tarik u Lber 2026 ha ki thaiñ Rylbong, ha ryngkat ka jingbyrngem ban sei da ka suloi ban siat ïa u. Ki driver la dawa ruh ba uto u briew u dei ban wan pan map ha khmat ki driver, bad u dei ruh ban pan map ha ka social media ïa kane ka jingleh jong u kaba la ktah shisha ïa ka jingsngew jong ki driver. Exactly, you should, but I can see only the one FIR was received, it has been clubbed. I don't know which one. It's all because it's handed over to Jhalupara. Pdeng jong ka por kaba khim ba ngin kamai kajih, ba ngin trei ïa ka kam ka jam, ngin ïaid ïa ka bylla ki kitnong. Kata hi ka bynta ka dei ka bynta kaba ha khmat. Te ym dei khyndiat eh ruh kumba ngi la ïohi ha ki lad pathai khubor, ngim da donkam than ban batai bniah ïa kiei kiei. Namar ba kum uwei na ki para ba ïa ñiah sumo lang bad u ba ka dap ka mynsiem shisha. Ka dap ka mynsiem shisha ban shu i namar ba pli tang ha ka jingïaid lynti sha shoh sha bok. Ka dap shisha ka mynsiem namar ba u dei u briew ba bha, u kamai u kit ïa ki passenger. U trei na ka bynta jong ka ïing ka sem, ka jingduna ha ïing ha sem. Kum ka jingïaid lynti da ka jingkhuid ka jingsuba. Balei ka jia kum kato ka sngi ïa ngi ki nongñiah kali kamai? Balei ka jia kumto? Hapoh ka jingpyrkhat ka jong ngi, kam dei sha West Bengal, kam dei sha Kolkata, kam dei sha Arunachal, ka dei hangne hapoh jylla jong ngi, hapoh baranda ïing jong ngi ngi lah ban ong. Tang ha ki 20 30 kilometer ka long kaba sngewsih ban ïohi kum kito ki jingjia. Te dei na kata ka daw ba ngi kum ki nongïalam, kum ki nongñiah kali kamai lang hi, la ha kano kano ka bynta ngi shu kwah ban kyntu ïa ki bor kiba halor kiba dei khmih ba pyni seh ïa kano ka lynti ba ka jingleit kamai ka jong ngi, ka jingïaid lynti ka jong ngi man ka sngi kan shngaiñ, kan bit kan biang, kan ym don shuh nangne shakhmat. Namar kumba ka long ha kato ka sngi hi, baroh khoit ngi la ïohi ka lad pathai khubor, ka jingitohmet, ka jingshah shoh, ka jingshah dat jong u driver jong ngi, ka dei kaba ngim lah shuh ban shah. Ka dei na kata ka daw ngi don ïa kata kajuh ka jingthmu ba ngim lah ban ïa shah, ngin sa mih shakhmat kumne. Dei ne ym dei? Baroh khoit ngi don ha kajuh ka lama ba lada nangne shakhmat ki bor jong ka aiñ kim lah ei ei ïa kane, kynmaw ba kane ka jingïakhih jong ngi ki baroh ki nongñiah kali kamai kan dang dei, kan dang bteng. Kan dang bteng. Ka dei ka bynta kaba shakhmat ba i nongïalam ba kren kam hun ban shu pan map lane ban shu ïasuk tang bad u. Kam pat sngewhun ïa ngi kiba ïaid ha ki bynta ki sor ki khapsor ba ngin ïohi kum kito ki briew. Te na ka liang jong nga ruh ngam da don ei ei bad nga pyndem jur ruh ha kane ka por ïa kito ki jingjia na ka bynta jong uto u briew uba la shim ïa la ka jong ka jingsngewheh, ïa ka jingsngewkhlaiñ hapdeng para ba ïaid ïa ïeng. Lada dei ba ngi don kano kano ka jingbakla ruh para briew, ngim lah biang ïa kata, ngim lah lait ka jingbakla ka don. Ngi hap ban ïakren kin, ngi hap ban ïakren, ban ïakhana, lane ban ïasngewthuh jingmut da kaba khuid kaba suba, khamtam ngi im ha ka pyrthei ba ngi ïakynduh ïa ki briew, ki dei ki briew kiba na ka para doh para snam la jong ngi. Jong ki trai kali ba nongñiah kali kiba wan na ki kynhun bapher bapher. Mo, naduh ki arshaka, haduh ki local taxi, haduh ki pick up association, haduh ki tourist taxi association, bad na ka liang jong ngi kum ka truck association bad kiwei kiwei ruh kiba ngam lah ban jer kyrteng hangne. Te nyngkong nyngshap eh nga sngew ban ong kumne ba na ka liang ka jong ngi ngi la don ka jingïakren ha ka group jong ngi, ka kynhun ka jong ngi, halor kane ka jingjia hadien ba ngi la ïohi ïa ka jingshah ktah kti lyngba ki news channel, lyngba kita ki khubor kiba la pynsaphriang lane kiba la mih ha kine ki sngi kiba mynta halor ka jingshah ktah kti jong uwei na u dkhot u jong ngi. Namar ngi kum ka kynhun jong ki nongñiah kali bad ki trai kali te, te da dei mano mano ruh u dkhot uba ñiah kali te u la dei hi jong ngi. Ngim lah re ban ong ba um dei u jong ngi. Te kumba ong i Bah Balajied, ngi ïa hiar sa synshar ruh, um da dei u dkhot jong ngi. Te ba dei u nongñiah kali u shah shoh, ngi hap ban hiar. Namar balei? Namar ba ngi sngewthuh ïa kata ka jingeh bad ka jingkhia kum ki nongñiah kali ngi mad. Te ngi wan hangne kum ka association, ym dei ba ngi wan da ka jingbitar, da ka jingsngewdom. Hynrei ngi wan da ka jingsngewkhia, ka mynsiem kaba sngewkhia. Balei ba sngewkhia? Nga tharai ym dei tang ïa ka jingshah kti ktah kti ka jong i. Ma i ym dei iba nyngkong duh ban shah ktah kti. Hynrei ha kine ki sngi ki por ba la i kine jingjia ba la dep, ka jingshah ktah kti ka la don syndon, ka la poi syndon u pud ba haduh ban poi sha ka jingïap. Nga tharai phi nang kynmaw baroh khoit ïa kata mo. Te ngi sngew ban ong lada ngim khih ngim ksar, kan poi haduh u pud ba ngin sa duh noh ïa ka jingim. Ym dei kata phi ong. Te kiba ngi ïohi da ki lyngba jingring film kumto ka biang. Da ki bym ïohi ngi la shu sahnud. Kumba jia shapoh Mawkhanu bad kiwei kiwei. Bad ngi ki driver truck lei ka jingshah shoh ka jan long jan man ka sngi. Ka jingshah shoh, ka jingshah dat ka jong ngi. Namar nga tharai ki tourist taxi ruh kiba khamtam kine ba ïaid interstate, katno ngi sngewkhia lada ka don ka jingshah shoh ïa la ki jong ki para dkhot. Te na ka liang ka jong nga nga sngew ban ong kumne ba haba dei bad kane ka bynta, te hooid ngi i tang ki news ba la shah shoh u dkhot jong ngi. Te ka la poi ki news channel bad ngi i ba na ka liang ka police department ruh, wut wut ka police department ruh, haba ngi i ïa ka por ba ki paidbah ki comments. Na ka liang ki news channel ki khlem ong ba ka dei ba u dei u police uba shoh. Te na ka liang jong uto uba shoh ruh um ong ba nga dei u police uba shoh. Ka dei ne ym dei kata? Te hynrei ki comment section jong ki paidbah ki la thew beit sha u briew jong ka aiñ, ka mut sha ka police. Te ka police ruh wut wut ki pynshai noh. Te balei ki pynshai? Ma ki ruh sngewkhia. Ki sngewktah, ki sngewktah, ki sngewjah burom. Te to mutdur phi ngi ki driver lei ki bym don bor te. Lada shah shoh kumto trai, kumno ngi sngew? Ngi lah mo ban shu sngap? Te ngi ba la shah ktah ïa ka doh. Te na ka liang ka jong nga nga sngew ban ong ba ngim pat ïohi sha kine ki sngi ba kaei kaba la jia ïa une uto u rangbah uba ktah kti ïa une u para dkhot jong ngi, ba dei ruh para doh para snam. Te ngim ïohi ba tip la kem ne ym kem ïa kata, ngim pat ïohi sha ki media mo. Ngi shu i tang ba jia kumto. Te na ka liang ka police department ruh ka long la suo motu. Te ïa kata ka jingïaid jong kita ka bor jong ka aiñ ngim tip ki leh kumno, ngim tip. Tangba ka jingïohi ka jong nga mynta ka long ba ka aiñ mynta ka la synjor palat. Baroh khoit ngi ïa mynjur ïa kata. Te ngim tip ïa kata ka aiñ la synjor, da pynsynjor da mano. Da mano. Namar ba hangne ka mut ïa ki bor jong ka aiñ ki don ki officer. Te hajrong jong kine ki officer ba don ïa ka bor jong ka aiñ, ki don kine ki nongsynshar jong ngi. Ngi lah ban ong kita kiba ngi la jied ma ngi, kita ki nongmihkhmat paidbah kiba bat ïa ka sorkar. Te hato kine ki officer jong ngi la kim pyndep ïa la ka jong ka kamram ne, ki kheiñ sting ne, ne ka don kata ka jingshah kteh ïa ki kti ki kjat jong ki ha ki nongsynshar? Te lada ngi peit ïa ki kum ïa u Deputy Chief Minister uba dei ba bat ïa ka Home, u ong ngi te ngi la aiti lut ha ki bor jong ka sorkar ba kin leh ïa ba donkam. Mo, te lada ngi kylli na ki katto katne, ngi ïakren bad ki briew jong ka sorkar, ki ong ngi ngim lah ban trei namar ba ka bor kiba na jrong ka teh ïa ngi. Te kane ka jingjia, te ngi kum ki paidbah, ki paidkah, lada ka jia kumne ka jingïakynton, uwei u ong sha uwei bad uwei u ong sha uwei, te lada ym pyndep hok ïa ka kam ban synshar ïa ngi paidbah paidkah, haba kut u ban ïap dei ma ngi u rit u riah. Kata ka dei ka khubor kaba ngi kwah ban phah. Te na ka liang ka sorkar ki dei ban peit bha ïa kane mynta, ba kin shim khia ïa kane. Lada ym shim khia ïa kane, ka mut ka synshar ka khadar kan sa kulmar. La ka synshar ka khadar ka kulmar, ka mut ki paidbah ruh mynta kin sa kulmar. Kata ka dei ka jingïohi ka jong nga. Ha kato ka sngi ka jingïohi jong ngi lyngba ki video, kumba ong i bah iba dei i nongïalam na Pohsohra, kam dei kaba jia ha khlaw btap. Kam dei kaba jia ha kyndong kynshrot kaba pynting lane pynsmit ïa kato ka kam ka jingïohi jong ngi, lada ngi ba la mad ïa ka kam ba buh kali lane ñiah kali ruh. Ka dei kaba jia hapoh pdeng sor hi. Ka jingïohi ka jong ngi lang kum ka Truck Association, ngi la ïa phylliew jingmut para ma ngi. Kam da dei eh haduh kata ka khyllipmat ban ong ban da shoh da dat haduh kato. Te lada i tang shu kren da ka ktien ka thylliej, lane i lah ban kynhit, i lah ban dumok, lane i dei i briew shait mlien ban timsih, i lah ban pyndonkam na ki timsih, namar kata ka shong ha la ka jong ka jong ka jingmlien mo, ha la ka jong ka jong ka jinghikai ïa ka ïing. Hooid, ngi ngim don ba sngewtynnat ban timsih da mano mano ruh. Hynrei la ka don kata ka jingmlien, ngi i ba lada i pyndonkam tang na itu i timsih ruh, nga i ba ka la biang na tu ka sngi. Kam donkam eh ba in da pyndei da ka kti lane in shoh ïa i para dkhot i jong i. Namar balei? Hangto ka jan hi te, i dei hapoh point hi ba ka jia kato ka, haba don na police point ngi lah ban ong mo. Te nga nga sngew ban ong, hooid, na ka liang jong ngi kum ki nongñiah kali ngim biang shispah na ka shispah. Balei? Namar ka kam ïa ngi ka pressure shaba palat. Phin kylli na kine nongñiah tourist, phin kylli nongñiah kali kamai ruh. Baroh shi sngi shi sngi ka kam ñiah kali kam dei kaba suk. Wat ngi la thied i kali kaba rem dor, kiba don kine kiba la thied i kali rem dor ruh ki dang buh da u driver. Dei ne em kiba bun kam. Namar ka pressure palat ka kam ñiah kali. Tang kiba la mad ki sngewthuh ïa kata. Te ngi kiba kamai kajih hooid ngim lah ban biang namar ka jingpressure ka jong ngi, ka jingban khia ka jong ngi ka long ban pynïoh, ba ngin ñiah kali ka long ban ngin kamai ban ïoh ïa u khaw. Mo, ïa ka bam, ïa ka dih, namar pyndap ïa ka ïing ka sem. Te kata ka jingbymbiang ka jong ngi ka mut ki don ïa ki bynta. Tang ba nga sngew ban ong ba kata ka jingbymbiang jong ngi kum ki nongñiah kali ka ban poi haduh ban shah ktah kti kam dei kaba kai. Ki don nang liang nongñiah kali jong ngi khamtam ba dei na ka Truck Association. Shisien shi bnai ruh kim poi ïing. Wat lada ki khun ki kti la shah phone ba pang ki khun ki kti ha ka lok lane ka ïing ka sem, kim lah ban ïeh ban ïeh peh ïa la ki khun ki kti. Balei? Namar ka ban ka kam. Lada ki bakla ban ïeh ïa katu, la shah knieh ka kamai. Ka mut ka kamai ka khia palat. Te sngewthuh lang ma phi ki paidbah ba kane ka jinglong nongñiah kali kam dei kaba suk. Dei ne em ba la khot jong dei. Ne phi ong ka long kaba suk ban ñiah kali. Kam dei kaba suk ban ñiah kali, ban ñiah kali bylla. Te nga sngew ban ong ba ïa ki paidbah, nga kam dei tang ine i bah iba shoh, ba ktah kti ïa i para dkhot i jong ngi, hynrei nga kyntu ïa phi ki paidbah. To sngewthuh lem ïa ka jingeh ka jong ngi. Lada ka don ka jingbakla na ki nongñiah kali ka jong ngi, ngi kum ki nongïalam, nga uwei nongïalam, nga ong to ïakren lane lada long kaba lah phim lah ban shah shuh, rah ïa u ha khmat ka aiñ. Ai ba ka aiñ kan bishar. Ym dei ban shu shoh shu dat. Namar lada la shoh la dat ma phi, lada i pang i shitom sa ito, im lah shuh ban leit bylla, mano ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Lada ktah na kato ka jingshah shoh. Kata ka dei ka jingai jingmut ka jong nga lang ïa ki paidbah baroh khoit. Mo, ha kane ka por mynta lyngba kine ki media. Te na ka liang ka jong nga, nga wan hangne da ban isih ïa phi. Namar baroh khoit jinglong briew ngi bakla. Nga ruh kum u nongïalam kat jong kane ka association, jong ka Truck Association ruh, ngam dei u briew uba dap, uba biang, lane uba biang na dong ha dong. Hynrei nga don nga ïaid lyngba ki jingbakla. Te nga sngew ba kane ka jingbakla, lada ka long kaba lah, kan long ruh ka nuksa kaba bha. Nga trai ki bahaïing hasem ki jong i, mo, ïa ki longdien ki jong i, lada ka long ba lah nga wer sha khmat ïa i. Nga wer sha khmat ïa i ban long ba lah ka long ba ban pyni ïa kata ka jingïatylli. Khnang ban ym lehraiñ ïa ka pyrthei. Mo, haba ngi la ïadom, haba ngi la ïabakla, to wan sha khmat kein. To wan sha khmat, lam dei ban wan bad ngi ruh markhmat mo. To wan sha khmat bad ki bahaïing hasem, lane bad ine i trai iba la shah ktah kti, to pyni sha ka pyrthei ba ban pyni ba ngi baroh khoit ngi ba bakla. To ïa pan map, to ïa suk, to ïa saiñ, na ka liang ka jong ngi, nga trai baroh khoit kiba don hangne ngim don kano kano jingkren halor kata. Hynrei lada phi ïa pyneh dohnud kumne, haba kut ka mut ka don tang kata ka jingïap. Ka mynsiem ïa pyneh dohnud uwei ïa uwei, bad haba kut ka mut kan poi tang ka kput nongkylliang ïa no ïa no ka bym sngewtynnat hapoh ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Te nga sngew ban ong ba na ka liang jong ngi kum ka Meghalaya Commercial Truck Owner Association, ngi kyrshan pura ïa kaei kaba na ka liang jong kine ki nongïalam bad kine ki association kiba pher bapher ki shim ïa kano kano ka rai. La ka long da ka lynti kaba jai jai, la ka long da ka lynti kaba eh, la ka long ha kano kano ka lynti ruh, ngin ïa don lang, don lang don ryngkat lang, kumba phi ruh phi ïa don lang don ryngkat bad ngi ha ki por ba na ka liang jong ngi kum ka association ngi mad bad ngi shem ïa ki jingeh. Kam dei shuh ka sien kaba nyngkong. Ha man la ki por don ki briew kiba bat ha ka bor, bad don ki briew kiba ïaid bad kita ki briew kiba don ha ka bor, ki shait shim ïa kata ka bor ha ki kti jong ki ban ïalam bakla ïa kata ka bor pyrkhat jong ki ban ïuh roit ïa u rit ïa u ria. Hooid, kawei kaba pynkynmaw ïa nga ha ki por kiba la leit shadien jong nga, nga kum u khynnah nga ïeng ha khmat jong phi. Hooid, ha kajuh ka por ruh nga dei u nongïalam jong ka Khasi Jaintia Tourist Maxi Cab Association ba don nangtei napoh Ri-lum Jaintia. Nga kynmaw kawei, ha ki por ba mynshuwa mynshuwa, katno eh ki briew ki burom ïa ki driver. Balei nga ong ïa kata? Lada phi pyrkhat bad phi puson hi ma phi hi, ki driver ki dei ki nongïalam lynti ïa ngi. Lada ngi leit sha kino kino ki jaka, lada ngim don ki driver, mano ban ïalam? Te nga sngew ban pyrshah jur ïa kane bad ban pynrem ïa une u nongshim kabu ïa kane ka jingpynshitom ïa u khynnah uba ñiah ïa ka kali ryngkat bad ki passenger. Hooid, kumba ong i chairman ba la pynïaid mynne ïa kane ka meeting hangne, lada shah ktah kti ha phi lane ha nga, katno ngi sngewkthang. Teng teng Ynda la ïakynduh ïa kiba ha ïing ha sem ki ong, o, phi shah ktah kti kumta kumta. Ngi sngewpang ka mynsiem. Imat ba ito i briew ba shim ïa kato ka jingthombor ïa i para driver jong ngi ha kato ka por, ïoh lehse i don kata ka mynsiem khla. U khla um ju pyrkhat ïa kita ki paidbah jong u, u pyrkhat beit tang ïa lade marwei. Te na kata ka daw ngi kum ki driver ngi don kata ka mynsiem briew ba ngi dei ban pyrkhat iwei ïa iwei, ban ïasngewthuh lem iwei ïa iwei. Te ha kane ka por ngam don kyntien hi ban ai shibun ruh ïa kata. Nga pyrshah jur sa shisien, kum ki nongñiah kali ngin ïa pyrta tang kawei ka slogan ha kaba ïadei bad kane. Ngi pyrshah jur! Ngi pyrshah jur! Ïa u nongthombor! Ïa u nongthombor! Ngi pyrshah jur! Ngi pyrshah jur! Khublei shibun. Kumne ngi baroh ngi hap ïa bylla, dei ne ym dei ne, ban ïa pyndap ka ïing ka sem. Mano ban ai, ai ka sorkar se, ka don se ka grant ban ai, ei khie leit peit meeting phi shuh to, ngan pynbiang ïa phi ka bai ïing bai sem ïa phi. Ka don kum kita? Ym ju don re. Te ma nga sngewtynnat eh ba don uta u briew ba shoh, ba ktah kti mo. U bah ïa u to. Lorshai, Lorshai Pyngrope. Lorshai. Lorshai Pyngrope. Bah Lorshai Pyngrope. Em, i dei ba shan, ba shan, ba shan, ban shan skhem bor mo. Te nga donkam te Bah Lorshai, balei ngi donkam ha ïa ki briew kum kito ban mut ban kloi ban rah kti. Wut wut. Nga kwah ban ktah kti kito ki kali Assam, ki West Bengal, ki ei ba wan. Ki wan to ha Rybong ngin bat beit. Ei, me wat rung sto, thah beit to. Bni suloi. Biang ne em? Ngi donkam ne em kumta? Donkam ha em kumta? Nga kyrpad ïa i bah wan wan join ha ka seng jong ngi. Ngi donkam ha ïa phi. Jingshisha ngi te ngim nud re ngi baduk. Ngi te baduk shisha. Mo ngi te ngim nud re ban leh kumta, ngi donkam kum phi ban wan ha ka seng jong ngi, ban ngin khang noh ki nongwei nongar ban wan kamai ha ri jong ngi. Ngim ong re wat rung re hapoh Shillong, tang ba sightseeing viewpoint ngin khang noh ïa kita. Mo, ki tourist spot ngin khang noh. Ngi donkam ha kum ki briew. Te ngi ngin ïeng beit ha saiñ, ngin kyrshan beit ïa i, ngin don beit. Lada phi nud ban rah kti, te ngi ruh ngin nud ban rah kti. Donkam nongïalam. Dei ne em? To, te kiei kiei baroh pat kiba jingjia mynta ka sngi, ka jingjia hato ka sngi ka long ba kham kor ba ym lah ban pdiang shisha ïa kata. Kiba heh ba kiba riewspah barabor hi, khamtam ïa ngi ki driver. Ym dei tang kiba riewspah, haduh ki bun hi ki driver taxi ne driver ki kheiñ, ki kheiñ briew ra. Kynmaw bha kata. Phi tip hi ïa kata. Mo, haba ngin ïa taxi kim ju ñiew briew ngi, ki kheiñ kum ksew mrad, ki nongtuh, ei, me leit shito, ei, leit shita. Dei ne ym dei ne? Ri ka bor beit, ngan ba burom re ngi to. Kam lei lei ngi la jied hi ka kam ba khia. Te ngin pdiang beit kano kano ka jingjia ba jia ha ngi, ngin pdiang beit ïa kata. Tang ba ïa kane ba shah ktah kti, ïa kane te ngim lah ban pdiang no no ruh. Nga khublei i chairman ba i la kren mynta ka sngi, dei ban don noh kata ka ring of fight mo. Ngin leh kumto, phi ïa tough palat, phi tough shaba palat, mih beit ha ring, khun beit shito kein. Nai khun re ha madan Mdiah mo. Ba ngi ngin ïoh ring video, ngin buh status. Ba uta ba la lah kham khlaiñ ta. Dei ne ym dei ne? Te ha ka jingïeit jong nga, ki bun ki la ïakren, la ïa, la pynshai lut kiei kiei baroh. Te nga pyntip pynshai ki sorkar ba ngi pat lum re ïa ki paidbah baroh, ki driver baroh khoit, ngi kwah ban long beit safe and steady. Kan ïaid beit ka lynti. Ki paidbah, ki khynnah skul, ki nongleit hospital, kin ïoh kali, kin ïoh leit wan wan, ta ka daw, na kata ka daw ngi khlem pat buh kata ka strike ne ei ei. Ngi shu kyrpad beit ka sorkar ban leh ba donkam halor kane. Hadien kane lada ka sorkar kam leh ei ei, te ngi hap shim da kawei ka rukom mo, da kawei ka lynti. Te barabor nga shu ïohi, money can solve the problem 99.9%. Ka jingshisha kane te. Nga la hap ngeit noh, hap dei ka jingshisha. Balei lada dei ma ngi ba duk, kata ngi don ha thanat, la don ha jail. Lada ym wan pyllait bha ïing ha sem ngi la support beit hangto. Mynta ba trei u money, ka money mo, spah. Ka trei ka spah. Te kam don ei ei phi, ka jar jar beit. Ha u ong, da dei ma phi ma nga. Kaei kan jia? Ha? Oh, la jynjar ka ïing ka sem ruh. Jynjar lut. Te mynta ba leh ba heh ba haiñ te jar jar ym don ei ei. Te utu ruh man re ban pan map, te ngi hap mih noh mynta ka sngi kumne ngi pynpaw. Lada ka sorkar kam leh mynta, te ngin hap leh noh hi ma ngi, ngin tan beit ïa i, bad ngi ba ba, lada ba ba ym khlaiñ ban mih noh ma nga ngin ïa khun lang noh. Katba lah mo, ngi hap ai mo chance. Equal mo, hap ai equal chance mo. Te tang kumne hi, ban bok, ngin nang ïaid shakhmat beit ngin. Jingïatylli jong baroh ba ki nongwei nongar ym dei ban ïoh kamai shuh ha ri jong ngi, ngin ïa ban ïoh kamai lang, ïa kata ngin hap ïa bat kata. Mo, ngin hap bat ïa kata. Balei ki khun samla jong ngi kumba ong ka sorkar kam lah ban pynbiang ki kam ki jam. Ym dei. Mynta hap thaw lynti ma ngi hi. Kumba ngi leh ma ngi mynta ngi kamai kali. Kumta hi ki generation ban wan ruh kan sa long kumta hi. Ngan poi beit sha ka phang. Kaei kaba leh ki jingjia kato ka dei ba sngewsih ba ktah jur ïa ngi baroh. Ka dei hi ba chairman la ong lada jia ha ngi ngin sngew kumno. Ka diaw te ka mynsiem. Kam diaw re. Ha? Jynjar te da leit ha ïing ruh ban bam ja ruh ym nang, ban thiah ban dem ruh ym nang, shu pyrkhat sah balei kan jia ha nga kumne. Balei kein. Hooid, ngi bun ki tension ha por ban ñiah kali, ngi dang dap da ka jingjynjar suda, ngin kamai kumno, ngin leh kumno. Sa kumne pat de ba khlem poi pyrkhat ban ktah kti te kaba la ktah jur phi ïa kane ka jingpyrkhat. Mo? Te nga kyrpad jur ïa baroh hi, khamtam i minister bad ki high level, ka government hi khamtam ban leh ei halor kane. Mo, te ha ka jingïohi jong nga, nga la khot noh ïa ka seng KSU ban leh, ban ïarap lang ïa ngi, ban don ryngkat bad ngi, bad ngi la pynlait ka por la jong ruh ban don ryngkat bad ngi, ban shim beit nangne shakhmat ki sienjam. Hooid, te nga sngewthuh i la wan hangne, in don ryngkat beit bad ngi, in sa leh hi ka don bad ka kam ba donkam. Leh, tang ba ma ngi pat de ngi donkam ban ïatylli. Ym dei ban ong ma phi, phi dei da ka taxi association, phi dei ka sumo association, phi dei ka kata ka association, ngi phi peit la la ka jong. Em. Nangne shakhmat long beit kawei, lada don ka jingjia ha tourist vehicle ngin mih lang, lada don ka jingjia ha auto commercial ngin mih lang, ngin long beit kawei, ngin ïa ri lang, ngin im lang, ngin sah lang, ngin ïatrei lang, ngin long beit kawei. Kynmaw kum ka jingpynithuh ha kane ka por. Balei kumne ngi don lang ki nongñiah pick up, nong truck ter ter kumta mo, ki arshaka ngi don lang hangne. Ngan shu pynthuh kane ka dei ba ngi wan ha kane ka por, ngi wan da ka Synjuk ki Kali Kamai ka Bri U Hynñiewtrep. Ïa kane ka seng ngim pat lah ban form ruh mynta mynne, hynrei ngi la don ka jingïatrei kaba malu mala ha kane ka, na kane ka bynta kaba ngi la don ki nongïalam ha kane ka seng. Te kaba ar kaba nga kwah ban ong kumne, kaba nga don hangne ka por na dei na ka seng jong ki nongñiah tourist taxi, ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association. Kumba phi tip nga bat president ha kane, kata ka dei jingpynithuh. Te ngan ïaid shakhmat hapdeng ka jingshah ban beiñ uto u nongñiah kali kamai jong ngi ha uto ka sngi 27 tarik, bakla dei, 27 tarik. Kaei kaba na ka liang ki nongñiah kali kamai tourist bad ki nongñiah kali kamai kiba don ha ka Bri U Hynñiewtrep hi baroh kawei, ngi pyni sha ka pyrthei bad ngi pyni ruh sha ka sorkar ha kane ka por ba balei bad nga mut ong ba ngi hap ban buh ka jingkylli ha kane ka por ba balei na ka liang jong ka aiñ, ba balei na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong kita ki transport department kiba na ka por sha ka por ki lah ban pyndik ïa ngi ki nongñiah kali kamai. Phi hap ban teh ïa kita, phi hap ban leh ïa kita, phi hap ban leit ïa kita. Hynrei na ka liang jong ka aiñ haduh mynta mynne ngim pat ïohsngew ba pynkem ïa uta u lurshai ne u kpa jong no, u kpa jong no ruh ong. Haduh mynta ym pat ïohsngew ba kem. Dei ne em? Ne la kem ne? Pat kem em? Te balei don aïu sha lyndet ba phi leh ïa kane ka bynta? Te nga kyrpad ha kane ka por ngan ym kren bun ktien namar dang don ki ban kren kiba nadien jong nga ruh. Ngan shu ong ïa ka sorkar ha kane ka por. Lada phi dei shisha ka sorkar kaba peit ïa u rit u ria, ïa u paidbah, ïa ka jylla hi baroh kawei bad khamtam ïa ka aiñ, ngan da ban jur ha kane ka por. Lada phi dei shisha kita ki pulit kiba skhem, ba don jingmut ban ïarap ïa ki la ki jong ki paradoh parasnam, mardor shibit na lashai ngi donkam ban ïohsngew na ngi, ban ïohsngew ïa ka shkor jong ngi ki nongñiah kali kamai ka Bri U Hynñiewtrep baroh ba phi la kem bad pyni ruh ba uto u briew u la don hapoh thanat, ba u la shong ha Along namar ka jingjong kti ka jong u ïa u nongñiah kali kamai jong ngi uba nang thied hapoh Sohra. Lym kumta, lym kumta, ngi ruh ki nongñiah kali kamai ngi don la ka bor ka iktiar ba ngin leh ïa kaba donkam ïa uto u briew uba la jrong kti. Bad lada u kloi ban wan mihkhmat ha khmat jong ngi ki nongñiah kali kamai, ngi don ka bor ban ïasuk. Balei bym ïasuk? Para briew ngi don ka jingsuk. Tang ba u dei ban ïasuk ha khmat jong ngi ki nongñiah kali kamai khrui kumba ngi don ha kane ka por. Dei ne ym dei kata? Dei, dei, dei. Shuwa ba ngan shong, shuwa ba ngan shong na bun ktien, nga shu kwah ban kren eh daw shisien ba ngi dei ki nongñiah kali kamai ka Bri U Hynñiewtrep, ngin eh daw nangne shakhmat, na ka por sha ka por ngan ju ong ïa kine ki ktien. Lai sien lai wat. Phin hap bud nadien jong nga khyndiat mo. Im slem nongñiah kali kamai. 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 Ngi ruh kane ka dei kaba ngi la jumar na ka por sha ka por bad khamtam lei ba ngi lei u dkhot jong ngi u la don uba la poi shaduh ka jingïap kumba la ong mynne ha kaba jia hangtei ha toll gate hapoh Diengpasoh. Kaba kum kato ka jingjia phi kaba shait jia. Kata ruh ym dei bad mano mano, ka dei para ma ngi hi. Te haba ïadei bad kato ka bynta kaba ngi ïakynduh bad ine i bah pat de, ba dei na Sohra pat de. Long ha kaba ïadei bad kato pat de long ngin ong kumno ba itu i bah i bat ïa ka kali kaba 20 lak. Hynrei ka jabieng jong i pat de nga i kumba ka dang long 2 tyngka. Hi. Kata hi. Kam long ngan kaba sngewtynnat. Ine i bah in ïa ryngkat dor aïu bad utu te ba bat ïa to kali 20 lak. Ba pli dang dei tang i nongñiah ïa ka kali kamai i ba bylla sngi. Peit tang ïa ka riam ka beit se. Peit bad ka riam ka beit jong u se. U la leh aïu te na bynta ka jaitbynriew ba u hap ban kren ba heh haduh kato. Hi, kaba kum kane kan ka jinglong jong kita ki briew kiba sngew ba tang ba ki la bit la biang ïa lade kim kheiñ shuh te ki barit. Te ka, ngi hangne ngi sngewthuh kan ba lada ma ngi para barit ngim ïatylli em, kine ki briew ki dang ïoh ïa ka bor ba lada ki leh ma ki kumno kumno ruh ngi ngim lah leh ïa ki. Nga shu don ban ong ba ka dei ka nuksa ïa ngi ba nangne shakhmat kan long beit ka nuksa ba ngi dei ban ïatylli para ma ngi, para barit. Lada ngi ki barit lada ngin pynsngew ïa ki jingeh jong ngi sha kita kiba don ha ka bor em, kim lah ban ïohsngew. Kumba la kren da i president mynne na ka liang jong ka Assam Truck. Ka ju long ka rukom ba na ka liang jong ngi ki nongñiah kali bad na ka liang jong nga u president nga la ju leit kynduh ïa ki OC, ïa ki SP, ki shu ai daw bad ba ong ba kane ka dei ka bor kaba wan na neng. Lada kata ka bor ka shu wan beit na neng te shano kin leit pynsngap? La pynsngap shaduh ki minister kiba shong ha shuki ruh. Hynrei kita ki minister ba shong shuki ruh nyngkong ki ong ban ïarap. Ynda kata ka jingkular jong ki ka ong ban ïarap, ban ïarap, dang la bud dien ïa kitu ki bynta. Wat ka phone ruh ym treh shuh ban shim. Phi. Te kaba kum kane kan kam poi re shaei shaei kane lada ngim ïatylli para ma ngi. Ka donkam beit ba ngin ïatylli bad ngim dei hi ruh ban shah ban leh mon kum kine ki briew kiba don ha ka bor. Tang na ka daw ba ki ïajan bad kita ki minister, lane ngi lah ban ong ba hangtu ha ka platform social media nga i ba itu i bah i dei ruh i ba don jingïadei bad kita ki ex MDC. Phi. Te kane kan kaba pynlyngngoh te, i la leh aïu te na bynta jong ngi ki barit baria, ba in kop haduh katto. Khamtam lei ngin ong kumno, ka ktien kaba i kren ong, ngan shu kren noh, ban shu ong noh hangne wat nym sngew ei. Ka long kumba im phong jaiñ shu ïalade ruh. La lehraiñ ban sngap. Ban ïa peit lyngi, ban ïa peit ïa ki khyllung khynnah, ki long kmie, ki long kpa. Ïa katu ka video jingkren jong u bah em, nga sngew ba ka la long lehraiñ sa ba palat. Ym nud shuh ban sngap bha ïa katu ka kyntien phi. Phi don dukan marbam, ym dei? Kam pher la kaba rit, kaba phi die harud surok ne kaba heh, kum ki restaurant bad kiwei, ne phi shet ruti, shet cake bad kiwei kiwei, na ka bynta ka koit ka khiah jong ki paidbah nongbam nongdih. Bad ba phin ïoh ka jingshaniah na ki, phi donkam ban don da ka license kaba paka, kaba la ithuh da ka aiñ. Kata ka Food Safety and Standards Act 2006, lyngba ka section 31(1). Kam dei kaba eh ba phin ïoh ïa ka license. Phi lah ban apply ka online lyngba ka website fosca.fssai.gov.in, da kaba phi hap ban upload ruh ïa ki kot ki sla ba donkam katkum ka jait jingkam jong phi. Phi lah ruh ban ïakynduh ïa ki designated officers lane food safety officers kiba don ha ka office treikam jong u lane ka District Medical and Health Officer ha baroh ki district kiba don ha Meghalaya. Lait noh tang ha East Khasi Hills, phi lah ban leit beit sha ka office treikam jong ki, ka Commissionerate of Food Safety kaba don ha Lower Lachumia. Na ka bynta ka koit ka khiah ki nongbam nongdih, la wanrah sha phi da ka Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, bad ba la kyrshan da ka Food Safety and Standards Authority of India. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.